Hey guys, welcome back to our channel. I hope you all are doing well. Ngi pilihan sungpai pi boro syakani ka channel ka jongi but ngi kerman ba boro pi shat pi klanlot. Hakani ka video ka bam tasngi shko ban crunch phangka YouTube. Kiran ki bakali nga pilan amban kamay na YouTube ban hadu ka no pilaban kamay na YouTube ban ladangi kamay na ka YouTube kalong na amba nginum watcho yiki kam long bangin kamay by full time na ka YouTube kajubab kalong hoy pila ban kamay na ka YouTube mo tang ba kamte ka basok bat kade ka bajanjar ba namar ba lada pila dap snaya ka channel ka jong pihak ban upload yiki videos ki jong pihak ban yo views bat pihak ban tamru yiki niki thresholds ki baki ong la niki tingkhong bat kini ki thresholds ki long kumne ka channel ko jong kade banyo at least minimum 6,000 ki subscribers but ka YouTube ru ka kenye ka watch time ki baki kon lane kapor ka baki breu ki pe ki videos ko jong kade bandai hado 100,000 kenta te anda pila tam kita ki thresholds pensala ban pha ka channel ko jong ban apply ban kamay ling baki ads lane ki advertisements ki ban pa po ki video ki jong but hapor ba kanika channel ko jong piru kadang don ha review kini ki members lani ka team jong YouTube kin check but kin page ba ki judge video you pi upload hapo YouTube but kilong na amban pelat ad hapo ki video ki jong but lada ki video ki jong ki ba pi upload hapo ka channel ko jong kim ko ngo lani kim obey ki rules lani ki an ka jong ka YouTube komot ka channel ka jong kanom sya accept lani kanom la ban kamay lingba ki ads takaraw sya ba pin kwa ban kamay lingba ka YouTube pihak ban research lani pihak ban wa jing tep ha bat pihak ban puli yakini ki guidelines lani ki rules ki an kat kom balabo ka YouTube ki judge video you ki ba pila ban upload bat ki judge video you ki ba pila ban kamay to shmot don na ki ba kwa ban kamay lingba ka YouTube te pi sna ya ka channel ko jong ka bathamai but pi sedang upload yaki videos ki jong to shibut no kum ki gaming videos try pi upload ki gaming videos banyo tang yaki sanspa tali subscribers ru ka janjar bha but ka shempor bha de ki snam ko mga ngal adon experience long ngala sna ar lightly ki channel menshwa tang ba kimpoi CHA namar ba ngamju yo subscribers but ki views ru tang khandiat bhate kampoi CHA te nga no ikita ki channel long phila banyo yikita ki subscribers ki jong lada phi bon ki parlok lane ki bre ki ba phi itu but lada phi shu ong lo ki parlok ki jong bakin share lane bakin subscribe ya ka channel ka jong but bakin ong ki we ru ki bre bakin subscribe ka channel ka jong te phila banyo yakata ka sanspa tli ki subscribers but phila ban tam ya kataru tamba lada ki breu hi kishu subscribe ka channel ka jong but lada kim dan interest ki video ki jong shmut pi upload ki gaming videos tamba kini ki parlok ki jong lani ki we ki breu ki ba pi tu ki subscribe ya ka channel ka jong but lada kim tre ban pe ki gaming videos te pinyo views nei te ka janjar banyo views but ka watch time satang lada pi triam bha ban le kai ki games try pi de gamer uba triam bha ban le kai but pinang ru ban edit yaki videos ki jong ban le video editing try pinang ban shna yaki gaming videos ki balong comic te lada pi upload pinyo yaki subscribers ki balong faithful lani ki balong ki ba shisha ki ba subscribe shisha ka channel ka jong bakin pet yaki videos ki jong te satang komta pili la ban kamay ki subscribers but ki bon ru ki ba shna ki vlogging videos lada pi sang perthai bha lada pi poi shni shtai shikilum shikiwa ki jaka bi tanan te phila bane ki vlogging videos te kum gitu ki judge videos ru pi yo views bha but phila banyo subscribers ru shibun te lada pi kwa ban kamay ling ba ka YouTube phi ban kan mau ba ki judge videos ki ba pi upload ki dei ban obey lane ki dei ban bot ya ki rules lane ki an jong ka YouTube but tang lada phila yo ya kita ki 6,000 subscribers but ka watch time hado 100,000 kenta pinsala ban pha ya ka channel ka jong bakin review but anda kala adap hi ka YouTube ban review ya ka channel ka jong but anda kala i ba ka biang lot borok hot but lada ki la ban penmi ya ki ads sapo ki videos ki jong te pinsala ban kamay naka YouTube
Te semut la adap lo I kita ki ka channel ke jong pi kala adap sha accept but phila la ban kamai na ki videos ke jong pi te katno try phila ban kamai ha kashi banai ngan chu ong lupai pi lada ki subscribers la ni ki viewers jong ka channel ke jong pi ki dei nakari India te kamut phinom da kamai than hado kata lada pi yo views tang san hajar la ni 10,000 haman kawai ka video satang lada piyo daki lak ki views lani daki million te phila ban kamai daki po hajar ha kashi banai tang ba smut lada ki views ki viewers lani ki subscribers ki jong pi ki dei nashabar kari India kum nashaki European countries lani kiwi pat ki western countries te kamut pen kamai kambon lani pen kamai arsha laisha lada pikli yang ate ban kamai na YouTube kolong kum ka part time job lani kalong tangkum ka side job long empat kenya ka kum ka full time job satang lada phila bon ki subscribers la don deki pholak lani deki million te ngila la ban pe ya ka kum ka full time job nomor ba lada pi upload sausen sansen lani Henry Sen chtayo long phila la ban kamai khambon neki videos ki jong pi lada pi bon ki subscribers te kalong kum ne lada pi ko aban kamai na YouTube phila ban shna ka channel tang ba phya ban ken mau ba ka content lani ki judge video ki ba phi upload ma phi ki de ban long unique ban ki de ban kring ya ki brio bakin nang page pat bakin subscribe ya ka channel ka jong phi te la da phi don bok ru da phila bon ba ki subscribers teng ki company kin sa contact ya phi but kin sa kwa ban sponsor ki video ka jong phi te ha ta ka kom ru phila ban kamai tang bala dang idang dunai ki subscribers try idang dan tang diki 10,000 dang jinjar ban pe ka YouTube kum ka full time job long ila ban kamai na YouTube tang ba tangkum ka side job lani bonchu kamai na side long bangin yo pelang pisah po bank account jong lajong kandang bha sibon bangin treshi tom lani concentrate bha ki jingpule ki jongi pendap ki jingpule bat wat yaki com government namar dala yo yaki com government long kala long kum ka security ka tulap nginum do so te kalong kum ta perlok ngala kum bonya na do menya kanika video ka tang spang ka YouTube lada philan emban kamai na YouTube ban hado kono phila ban kamai te lada phiko ban tip susu spang kanika YouTube ban kumno ban kamai na kanika YouTube phila ban comment ye ki jingkali ki jong phi hapo ban ngan saya le ban reply ya borok khoi ki comment ban ngan saya le kan bala ban pen batai phi khoble shibun